Nên ta ông pi cái này cái sni mà mình ta yo ba mình ta mà chính một trong pi em pi perkat em pi slide ba pi so si ba pi leng a cái mình xiên qua bên phía cái sni qua bên ngoài mình ta trong pi mà cái ta cần độ cần đam mau xoay tan onum yo nong ai ru em na cái này cái chính persang cái chính uban bet cái mình xiên so si pi slide pi sa pi maka jingkran junga kani ka por kalong uno ubreu ubam sngot nat ban thap pisa sho nane ban invest sho hakata ka jaka ka bau yu ba kadan ka jingmi kata ka long natural kata ka de ka ba long shisha ba ubreu un so bang bai ban thap ban yai thap ka pisa ka jong u ne ben invest ban invest hakata ka jaka ka bau yu ba kani ka jaka ka long ka basai so kani ka jaka pleng ka dan ka jingmi ong ayo nong pleng ha bang thap ya kani ka pisa ka jong ka nane ha bang thap ya kani ka nong ka jong a hang ni bang dang yo nong shu ken hang ta kata ka de ka jing shisha ba mga mapi na mano ngin le bet ya kata Padahal ka jaka kwa ban kren ba udan way u investor lane uta ba invest ya kata ka jong u hangi kibreo ngam kwa ban kren spang blay ka nigasi nga kwa ban kren spang soitan u soitan ru uday u investor uday mauru uba bet lane uba thep ya kata ka ke jong u ha kata ka mensim ke jongi ha ka jingmut ke jongi but uthep bet daki aka kiba kabawan na u bat kabawan na u ka David ka jing sosi tadi menengkong jing huslai ka ba a jing shete ka balai ka jing bom sno tikna ka ka basal ya ka jing leng a ka basan tadi ta la pi nyo em ka jrong ba ka list but u soitan udai u investor u invest udai u businessman ma u invest ya kata ka badai ke jong u ha ka jingmut jong brio ba ka men sim ke jong brio balada u yo i balada u invest ya ka ne ke jing susi au no brio ba ni u brio am u long shisha ko men ta ka jaka ka ba sei so na ka benta jong u ai tiak khandia ya kata ka jing susi but u i ba kata ka jing susi ka nang roi how tau brio ba ni u brio da shisha u da smosi ba unang susi ba unang susi ba kumta u soitan unang tap shu ka jing susi unang tap shu ya kita ki jing ku slide u tap shu ta ki jing shakting kita ki jing pen artatien u tap shu kita kambun but haka pukut jung ka ski ni u bre u roi pen man roi hadu kata ya u soitan ba u soitan u yo nong na ni u bre para ka bakado u penyap na usnan ka nyu tau bre ka babel ki thu ingi bu soitan udai unong to but om tang buto nre udai unong penyap unong penjat tadeng ta la da ubre ukuslai susi ka kta gi jimu perkat ju ka kta ya kata ka koi ka khia ga ju ha ba khadu ula ban biet ha ba khadu ula ban penyap no snan ya la deru tadeng ta ka ban ngi fi ga ne sni ba ka tin ju play ka hikaya kata ba ujisu hikaya ga ne ka wai Hakabai adai bat kata kahima ga jung ong kumne Marcos nong ga basaw ni khat ar reu ga ong ula ong ru kumta long kahima ublay kuma ubreu un bet yu smbai ga kendo bat ba un yo thia bat ba un khiru men mi bat men sgi ba utau smbai ru un mi ba unang san kumnu tip sho na ba ga kendo daladihi ka saiso ka baningkong uspe adien ka kop Hadian pat kata usok kau balamet hakakop Henry haba ula I uta usok kumni ru usai agarashi nabaka ayom ot kalapoi pihak kabayadai bat kejong ublay ke sultanat abang ya keren Henry kabayadai usoitan kalong kumjuru usoitan uday uba invest uday uba bet ya kata kejong uha ubriu balada ubriu ulong kum kene ke khando ka basai so bat ka ktin jomblay ka ong ba bat bu unyo thia bu un khir men miet ba men sngi utau sumbai ru un mi bu nang san lada pidei ka khandau ka basai so nagamta usoitan kan long kumta ba kita ki jisusi ka nang san ki jislai ki shapting kita ki jing pengleng a kita ki ter ki jing pen pisa ki nang san kumno tip sho bat ka ba khaddo ong no ktin jomblay na ba ka khandau naladihi ka saiso Kabaning kong uspe adin kop adin kata usok kau balamet bat hak kop
Bring ta yu is nan igiti so. Jo ke jing kuslai, ye ke jing susi, ye kata ke jing shepting, ye kata ke jing ling amen sim ke jing artatien, kita ke men sim jo ke jing bom sot kena kenang he ki mi shisha ke tin jublai kong mi uspe ukop hadien ke tau usok kau bela met aga kop. Ban dau la I utau sok kumli ru sai karashi, ba kadai kata nabaka ayom ot kalapoi bala ot no ye utau brio. Utau brio yap no. Hagata ke jing susi. Reha bai dei ujong blai ga ayo kada ben roi kumta. Reha bai dei ujong soitan to ai be pinlong ke khndo ke basa syara. Na ke khndo ke terkong. Na ke khndo ke balong gerish yap. Lada ubet katno ra PM pim dei dan lele ru ban pediang ya uta usumbai ubadei jong soitan. Usumbai jong jing susi, usumbai jong jing slai, jing shepting uta ter kumangala nyau tang mene. Ko abang ifi ke negasngil, soitan o ai ke susi. Kan mau ong gumni, ong yu soitan ke tin ke jong blai ke ong, ke jing kemen ke jong try ke long ka bor yang a. Tading ta fiap ban kemen na utrai, wat ada pi I me kena ke jing susi. Na mar ada pi susi pi ai lat ke jing susi, bala pi ai lat ba kan yo rung e ma ka man sim jong pi, ke ke khndo, ke ka met jong fi, no, ka long ke khndo. Lada ka penmi ya kata ke jing susi dem kanang mi usoitan unang subang ban ai shisho ban invest shisho ban tap shisho ban bet shisho hado ba kanang bona do kata hado ba tau briu am unom la ban kikli shu tadi ta ka abang ifi ni ke sini to ai fin long kata ka khandau ka bom sei so na kam tau soitan utap ke jing susi ong ktin jublai ong Philippines south ong. Kemen au try lagi sengi teng ong pat tu ye kemen. Tadi tak tin jumlai ong ba ke jing kemen ke jong try ke long ke boring ne ma ke long ke pride kot bisi po. Tadi tak tin jumlai ong ba lo susi bi minta am. Tin jumlai ong ke jing susi ke sa shimit ke sa ta menta. Remen step kawan ke jing kemen. Tadi tak ko abang if you try open kala ya kata ke jing susi ke jing kemen. Ke jing yam ke jing ki ong anam susi, nganam yam, nganam kuslai, nganam shepting. Malu try ong mun sini nganam shepting. Tadi tak ong ipi ke negasngi ke bamenta yo ba menta maka jingmut jong PMP perkat am pi kuslai ba pi susi ba pi leng a kata kamen sim. Ko abang ifi ke negasngi ko abandwai nam ta jong pi bakata kan do kan dam ba usoitan onum yo nong ru em na kane ka jing persang ke uban bet ya kini ki men sim susi kuslai pisa shepting api. Ini ki men sim artatien ni men sim jong ka jing so bam tikna ke Nduai ke ni kapor bo to sumba woni yap. Bading ta ba la nga pet ni khtin jong blai ni kapor. Now Matthias ni long nyo ke ni ke khot ke ban riu ke ong. Ke ong ba wat bread ikimolonai jong pi khamat ki sniang. Bakin yo pat apo ki jat jong ki bakin pai pat kin taru ya pi. La da usoitan uprosang ban bet ya kita ki molonai jong u. Hau soitan ka jing susi long molonai ke slai shepting ta ter kilong kum ki molonai lo persang ban bet hangi abigin yo na kejat jongi abigin yo na kejat jongi bakin pai pat bakin taru ya kata ngin taru yo soitan tadi ta ko aban ong ifi ke kesngi kumba kalong ma bangim de ban ai ya kata ki molonai mo shek te kisniang to ai bangi long tikis niang khamat gejong soitan ubet kano ru ngil le ko mom tip ngile ko mom bana ngile be yu sen ki kijat ya kita ki jing susi ji ku slai soitan mat ong ngi sniang lele ngim de ki sniang de ki besta namar bangim pediang ya kita ki jing bet ki jo ya kita ki investment ge jo ha ge jing im ge jomi tade ta ka ba fi ke ne ke sngi kade gi ban yu apa ki kijat bakin paipat kin taru ya pikir tangin paju soitan ngin tar te soitan len khot len khai kumba udan utau besen napo kita ki kti ma ngin ra ki besen ki kti kamot ngin tar ya kita ki besen len khot khai ngin tar ya kita ki bod ke jingdom hagi kti ki jing bata ka kti ki jing bat ngin tar bat ngin pai bat ngin yu apo ki kchat jing tadi tak tin jumlai ka mangin yu rot ki besen ngin yang artham Iki bod juga jingdom bod no shoot long hapo ki kicap jongi maka babal ke kran ye kata kada ong nak kran ye kata
bagi nyurat ia kita sing bagi kita sempo sing samla nyurat apa ki kejat jongi tadeng ta ngin yu apa ki kejat bangin paipat bangin taru yau setan ung falung kai tadeng ta ngin tari ti plan gi ju jisu ang sha dien no setan na balato tadeng ta ngatip jisu ai ka boring nga stunat on pli ni de cut or setan no pen shoy setan no de ba bet kumbanga ong iphi do menne abang puling ni kapor nga syam na katin ka jongblay na ka shitish ke hebrew ni kalnong ba ar ni khot khat praga ong namar ha ka ba ma uhi ulasha habala pen shoy ya ula ken ban ya rab ya kita ya kiba la pen shoy fi ka babel ka ong ni ba yau jisuru ulasha aga jing pen shoy but ula jopru ya kata ka jing pen shoy la ong jisu pen lakpu ini mau try ong na bala tho kan thi no ni spo try ong na bala tho manem tanjo try bo ble jome oh setan peni ta prese bro ko wei ta hima joka o mani dam yang ai lu ni ke jisu o shadir no setan na bala tho ta ke tahu jisu the job itu ke jingpen choi mana mar bula job ka babel ko ula ken man ya rab ya kita ya ki bala pen choi un ya rab yang i dua yang siu jisu ai bo nga bagan long ta khndo ka rishap ka ri ka bam sai so nak benta kita ki jingbet ke jong setan ru bet ke ru kan mi na ke ji em jong ndrai ha ka jongi kan long shisha ka shlei ka badap daw men sim ba khoi kata ka pukri ka shlei da ka jinkman kata ka pukri ka shlei shisha da ka jingsuk ke jong trai kata ka living fountain ka ba mi nangi ka pukri ka ba im tadeng ta ngai try ka kui pi but na semua ni kapor ada prince slide be ibu yam no ibu bilak slide pelat vila tiang pelat vila susi pelat jim jofia wat nom ailat bagatakan sa ini dua ini mok ni kesini yo ke kichat jongfi pai su setan tar le fa setan bersyukur ke tok balam ler tar la da pa ke jing tho tar ke jing tho jo tar ke jing ai jo tar si shai ke ke ba persyang man perung ke jabing joffi na ga man sim ke joffi ini dua ini kapor ke menta trying a dua ke ni kapor na ga menta ni ki khon ki jong me ko try baginom pediang tat ye ke ba wan no setan en rekin pediang ta ye ke barok ke ba wan na me trying a tip me bet ko try to sembaya ka khndo ka donut ke jongi but try abang yo thia bangin kero men miet men sgi o to sembaya ro on mi ay ke jong me kan mi ke jing suk ke jing kmen ke jingem ke jinget oh try jisu but ay ba kata kanang san try nga tip ko kana men pen san yangi oh si sha lang yim su thor ne bang la pdiang ke tin jom ngi nang san ke ba bahana me kanang san ke jim jongi oh si sha ko try nabaga khndo ngilong ta khndo kan sei so abalai ka wan na me om ga jong baman om ga jong setan o si shaun mi to spe mi to kop mi to ki so ko bala met ta ki kop ngai ko kan ra hallelujah tang ga jong me kan san tang ga jong me nang invest sho me ko try ga jim ga jongi nang invest sho me ko try ga ktien ga jong me nang invest sho ko kan ra try ya ga bor ga jong me ga chip slack ga jong me ha ga jim jongi we pi we hallelujah hallelujah ga jong setan shisang ina yu aki kijat kan mentoy ubung ai gitu gi maulan nai ki mamler kam gi jo ga gm jongi hallelujah gm joni ki kon ki nyora ki kijat kin pai sa u kin tar sunna ni kita ki baro ki badai ki jomban angani ki ski ki baro ki lakot ki ki baro ki la dekot pinam so si sho na ka ski pinam ku slide sho na ka ski bo soitan onum yo nong ai ru na ka gm ge jong pi wan da ka bo bet re un pai nang ta da ka bo tli bo unda do nong sundan bo unda pet yap no shawai pa onom la ben le ai sho ka gm ge jong pi na duai nga ker khu pi ga ne ka ski long ki ba kia long ki ba command long ki ba so long ki ba tngen da ka bor um sema ko ya da ka jingai da ka ji ya ka kum ka tien ka jong blai ka kum ka jing par khat ka don ka jong fi na duai nga ker khu ha ga ne ka ski ka jing ker khu pi oh ye jing ker khu ye ka sam ka don ka jing mo par khat jong pi ki kon ki baro ki long ki bla ker khu na maru try us sinchar bo try do nong bishar ba on le ho pi ha ga ker teng u jisu amen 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 wangai try ker khu pi ga ne ka ski long sha kata ka khndo ka bam sei so na kam to setan lagi ba sei so na un ta try ngin sai sham pa khublai shibon blen da ka boram ju amen